namar ka jingcur uslam mentala bun sngi habarok kawai kecela mentaka sngi ka khat nyau terik ucemang ar hajar ar puar sasisin wan biang ka jingshlei haso nongstoiñ bat kane kala ap jingmai kibrio ki basna yeng harut jang kani kawa ka badon haso nongstoiñ bat shu kani ka jingcur ka jinghap slap ka balane la bun sngi kala pentuai ki pung dok kha ki badon hakathañ bat ka jingdo nong ka bakrau ki pajba kani kathañ namar bangidang yo priang utslap bacur